hakmi ngan le ke ga thamai ong utrai lani kata ka jing pen thamai bor na ublei lani ka jing pen thamai na ublei kat kum Isaya ka lenong ka sau pulai kat khot ka bakat pra bat ka bakat khandai kidon shibun kita ki bekenjam siam ho ublei ong ngan le ke ga thamai re ka ni ka por ngene pet lai teli kita ki ki ba ublei ong ka jing pen thamai ken na ublei ka benta ka benikong habo ublei ong ngan le ke thamai ngan kata ka jing pen thamai na ublei ka long ken ban pen long yangi ban pen long yanga ba pi ki balak kloi ban pediang ya ka jing trei ka jong u nam ta ka buram ka jong u hi ban pen long yangi ki balak kloi ban pediang ya ka jing trei jong u nakam ta ka buram ka jong u hi ublei utrei hangi ban pen sngo thu hanga ba pi ya ka rukam ka ba utrei om kum ngi ki brieu ublei uperkhat om kum bangi ngi brieu ngi perkhat bat na ka kitab jong Isaya hi hakani hi ka phang ka lenong ka pesan wong ki jingmut jong a kim long kum ki jong pi lemni ki linti jong a kum ki linti jong pi ong utrai ni shakri yo ublei ubaki jing trei jong u ki longken shalendat ki jing sngo thu shalendat ki put jong ka jing sngo thu jong a ba jong pi ni shakri ublei ubaka jing trei ka jong u ki long shalendat ki jing sngo thu bat shalendat uput ubanga bat pi ngila ban sngo thu han rei pat uni ublei uba trei hakata ka jing trei ka jong u ka dei ken ba utrei yak bangi ngin la man pediang ken yak ka ba u le ka jing im ka jongi baki jing mot ki jongi ka dot not ka jongi ki jing perkhat ki jongi ki num sate marau ha ki kom perkhat baken jabreu ki jongi ki jing mot ka dot not ka jongi kita ki jing perkhat ki jongi ki kom perkhat breu ki jongi ki num sate marau hakum kita ublei utrei ken ya bangi ngin sung thu ya ka jing trei ka jong u ha ka jing im ka jongi mar ublei utrei ki kam ki baphala ha ki kamba ki bakrau kat kum ka jing khrau ka jong u hi bat ublei uong yo patlang baladu jingkarman ha kutu por yo patlang basong harut wa Babylon ha kutu por ki baladu ya kata ka jing roi Sion ya kata ka jing roi ka jing kemen ka jing im jong ki uongan le ke ka bathamai kata ka ka baki patlang ublei ha kata por kimla satiaban perkhat kimla satiaban syampang hakum kata ka por kita ki patlang kimla satiaban perkhat kimla satiaban syampang ya kata ka jing trai ka bathamai ka jong blei ka jing im jong ki bat ublei ule shisha kumta kumba ulong bo le ke bathamai ke jing im ke jongki haki patlang ke jong ublei usei usim Cyrus jong ka Persha ule ye ke ba ki brio kimla satia ban syampang ki brio kini ki patlang jong ublei kimla satia ban sngo thu ba kumno ublei ula ban penan kam ya utau brio ubam dei na ka judge Israel kumno ublei usai ula ban penan kam ya ubrio ubam dei na kata ka jing hial pateng jong Abraham ki brio kini ki palang kimla satia ban perkhat kimla satia ban bendur ya kata ka jing trai ke jong ublei ke jing im ke jong ki ong kumno ublei ula ban le kata ublei usai ken news im Cyrus ke Persha ban pelat ken na kata ka jing sha ring marau ke jong ki kun Israel hari Babylon bat hangning in sngo thu ken ba omdan ka bamla bat ublei haba ublei utrei omdan bala ban khang ya ka taka jing trei ka jong ublei bat kumba ublei utrei nadu ki por jong ki kun Israel hendai bat hadu hangi mentaru utrei ken ha ka jing im jonga bat ha ka jing im jong ki jongi ban pen sngo thu yangi ban pen long yangi kita ken ki bala kloi ban pediang ya ka jing trei ka jong u kat kum ki jing thmu bat nam ta ka buram ka jong u ken bat ai nam ta jong hab jong pi ha ka ni ka poru ngin duai bengin yo ki bathamai ka jing em ka jongi ki ba wan ken na ublei bengin yo ki jing trei jong ublei ki ba khrau ka jing em ka jongi bengin sngo thu ki ta ki ba khrau ki ba ublei trei ha ka jing em ka jonga ba jing em ka jong pi la ka long ka jing em jongi shimet la ka long ka yeng ka sem ka jongi la ka long ka ta ki ka jing ya lenti ka jongi la ka long ka jing shakri ka jongi ngin sha ba ublei un trei gen ha ka jing em ka jonga bat ha ka jing em ka jong pi bat kham tam ba ublei utrei
uyai trai ya kajing em kajungi ban pelong ini ban priang ini kita ki bertema ya kajing em kajungi kita ki bangim pat ju yo i menchua ki bangim pat ju snow thu menchua ki bangim pat ju syam menchua kum balong ki kun Israel kim snow thu kim syam pang dari trai ong akmi ngan le ki bertema kan ni kalong kaju nam ta jong ab jong piru ai bo boleh unyu man trai ya kajing em kajung jong pi ha kita ki bertema ki bangim palaban snow thu ngim palaban syam pang hak je syam ke je geduk ke jongab jong pi hak jing em shimet jongab jong pi ke batang ma pi bot blai pi tep ya kata ke baki we kim tep ai bo blai unyo ban trai hak jing em ke jongab bat ke jing em ke jong pi wat no man sim wat do jing kan men ha ba pi i ke jing kot lat ke jing em ke jong pi nomor blai jong Isaya u blai jong ke Bible ulong u blai u batrai bat haba u blai ken u trai om dan bala ban khang ya kata ke jing trai ke jong u blai nyem la ban bu put i ka jing trai ka jong u nyem la ban ong batang kum ni ti utrai nyem la ban ong ba blei utrai tangkat kum kita ki jing sung thu breu ki jong a bi jong pi nginum la ban bu put i ka jing trai ki jong utrai kat kata ka jing sung thu breu ka jong a bi jong pi nrai blei utrai ha ka do nut ha ka jing perkhat jong ni ban priang ken i ka jing trai ka jong u ha ka ta ka jing patmai ka jong u ka balong ken nang ta ka buram ka jong u hi hang nu kata ka jing syak khum kata ka jing syak marau ka jong ab jong pi la ka long ki jing mut perkhat ki jongi la ka long ka men sim ki jongi ha ka je te bat ka jing sngo thu ya kata ka jing trai ka jong blai tungin ai lat yo blai bo on trai ken ba lon ra ke ka thamai ha kata ka rukom sngo thu jong ab jong pi ya ka jing trai ka jong blai what limit you blai what bu put you blai what bu put ya ka jing trai ka jong blai ka jing em ka jong a jong pi kat kum ki jing sngo thu ki jong a ki jong pi what limit you blai what bu put ai bo blai un trai hakata ki ji syak te marau le seh ni kapor hakata ka jing perkhat breu ko jongi ka bangi ni so tho hakata not ka men sem ko jongi ai ngin yo ka ji thamai bor ka jong blai ka ni kapor mengin so tho kan ya kata ka do not ko jongi bangin syak ya ka jing trai ka jong blai bangin kloi ban priang ya kata ka jing trai ka jong blai bangin long ki bala kloi ban mat ya kata ka jing trai ba phla ka jong blai ban ya kata ka jing trai ba khrau ka jong u ki ba pen pau ken ya ka buram ka jong uru hang ni asla pathai wat bu put ya ka jing trai ka jong blai ai borok ka bang ya syam ya kan do wat do men sim rai sha ayo blai long lak loi ban pediang ya ka jing trai ka jong blai ka jing em ka jong ab jong pi ba da bu blai ong ngan le ke thamai ka jing thamai ken na blai ka long bo on trai ken bangin long lak loi ban pediang ya ka jing trai ka jong u ha ka jing em ka jong ab ka jing em ka jong pi bat na kam ta ka buram ka jong u hi ngin poi sha ka benta ka baar ublai om tang bon le ke thamai hakata ka jing hakata ka bangin pediang ya ka jing trai ka jong u hari ublai un le ke thamai kata ka jing thamai no ublai haka je dai ken bat ka jing shakri ka jongi ya u haka jing shakri ka jongi ya u ublai un le ke thamai ukwa ken man le ekta haka jing ya dai bat ka jing shakri ka jong u bat ka jing shakri ka jongi ya u ya ka kerteng ka bakhuat ka jong u ublai ling ba ka Bible hi borok we ulong ublai ubakran yo patlang habadei bat ka jing shakri ka jong ki ya u haswa ba ki patlang ki jong ublai kin sharing marau sha Babylon kumbang along menen adu basdang ublai ul ai ko khubor jing jing maham habadei bat ka jing shakri ka jong ki patlang ki jong u ya u ublai ul maham ki patlang ba ka jing shakri ka jong ki kamdei satyam balong ka bahasla baka jing shakri kamde ka balong tang ka balong ka bamdan na du ka do nun ublai usai kinong itul pa babun ban kran pasha ya ka jing shakri blai ki patlang ki jong trai ka tu ka por ka jing shakri ka ba asap ka jing shakri ka busulet menle ka busulet tangdap ka bamdan jing iet na du ka men siem na du ka do nun yu trai but ublai ka ladan ka khepru ba ukuran teng ya ki beriu ba ong ulangnya ya ki jing shakri ki jing mani ki jong ki ling bau prophet Amos hakawai na ki khubor ka jong u ka bangi syam ling bau prophet Amos wong nalong pesan wong ublai wong penkenriano yan nanga ya ki jing shakri ki jong pi ya ki jing mani ki jong pi hadu tau put kalau poi ka por bo blai ula keren ya ki kun Israel namar ka jing mani ka ba asap ka jong ki wong blai wong lai si ban ngalai jli ya ki jing mani ki jong pi ki jing shakri ki jong pi ublai ula keren ula mahami ki patlang ki jong u chapang ka jing shakri bat ka jing mani ki jong ki ublai rei patlang ko mangalong na do mane shim la sngap shim la ko ngu ula le sting ya ka jing mani ya ka jing shakri ki jong ki ublai upatlang jong ublai usu pendap rukom ya ki jing shakri ki jong ki
Kajing syakri ka basulong tang ya ka basulia pendap kamram bat ka bamdon jing yasno ye bat ka donot bat ka mensim jongki ya utrai. Bat dai na kaniken ka ba ublay uwan ra ka jing pisal lo jong pat lang namar ka jing le sting ka jongki ya ka jing syakri. Ya ka jidai ka jongki bat ublay ka jing mani ka jongki ya ublay. Bat dai na kaniken ublay ula sha ki ban ring mrao ki sha Babylon. Bat kita ki pat lang ki ba syakri ublay. Da kita ka jing sting ka jongki. Da kata kejing asap ke jongki ki hab ban ong bangim dan jing rais seyon shu habangi syong harut Babylon namar kejing syakri ke jongki mat namar kejing le steng ke jongki kejing syakri jongki yo blai rai blai ubadap da kejing it yo palang jong uongan le ke bathamai kejing ing jong pi ublai ukwa ban yo ipat ken ya kejing syakri yo kadai ke ban mi naduk ka dok nut ka mensim ka jongap jong pi ka donot ka basngun ka donot ka ba i chisha ya u ka jing syakri ka ba omdei ta ka ba shuli asap ka batang nasla handrai ka ba mi na ka donot ka ba i bat ka ba kwa shisha ban syakri da ka mon ngo ba ya u bat ublei ubakran yo patlang hendai ya ki Israel udang keren yang ab de pi hadu ni ka pol bat ka ni ka khilamat ka ba mata ublei umla ban pediang ublay umla ban pedang ye kejing syakri jungi ka bas pendap rukom ka batangas la ka bamdon jedai bat ka donot ka jungi ublay umla satya ban pedang ye kata bat ublay ukot yang limba jong ni ka kubor bangin ai ken ya u kejing syakri ka banadu ka mensiam nadu ka donot ka jungi ba ka donot ka basngun kejing syakri ken ka bami na kejing iet ka jonga bat kejing iet ka jong ngi ken ya ublay. But day tanghang ta habang ngi mani ngi syakri utrai daduk kadonut kabait kadonut kabasngun dan ka jing asap day tang da ka basu pendap kamram day tang da ka basu le tang nalor day da ka basu pet breu jongi but day tanghang ta ken habang ngi wan chu utrai da ka donut jong ka jing petmai ka jong u ha ka jing syakri ha ka jedai ka jongi bat ublai ngin yo mat ken ya ka jing petmai bor ka jong blai ka jing emu jongi ngin yo mat ken ya ka jing kemen inyo syam ken ya ka jing kemen ka jing syakri ka jongi ya u bat ublay un yarap yang i ban sngo tho ya ka ni ka jing khot ka jong ublay yang i ba ukwa ban le ya ka ka bathamai ha ka jing dai bat ka jing syakri ka jonga bat ka jong phi ya ublay ba sa sien pat ka mensiam ka jongi ha ka ta ka jing syakri ka jongi kan kemen ka sentur jongi kan bang ban yaro ban rai ya ka kerteng ka ba khot ka jong ublay ukwa ban le ke bathamai ke jing syakri ke jonga ba jong pi ya ublay nama ublay barbot kwa yang ngi mangin lechu trai da onut ka ba asap ka batang nalor yo le si utrai unong pen kan ria no nanga ya ke jing mani ke jing syakri jong pi ngalai jeli ya ke jing syakri ke jong pi hari ha kan ni ka por kan ni ka kubor kalong nam ta jing nang baro ka jing pen kan mau yang ngi ba ke bangile ka keteng jo ka jing syakri blay kanum long shu ka jing le ka ba asap kajing le tangdap bat ka batang hasla bat ka batang nabar henry ka badan ken kajing yasno bat ka donut bat ka mensiam jungi ka ba iet yu bat ka bakwa ken ban pedan burom yu blay ha kajing em ka jungi tungin wan khamat jong blay ubakwa ban le ek thamai kajing em ka jong ab jong pi bangin panmap na u yo le se don kanu kajing syakri ka bangila le sting kajing le tangdap ka jongi kajing syakri banong atroy sa sisien pat ngi kwa ken ya ka ka bathamai ka jedai bat ka jing syakri ka jongi yame ngin let cho try ngin panmap ken yo le se don gipor man ngilong tang ki breu ka jing duna ka jing klot ngibun hapdeng jong jing klot hapdeng jong jing bun kam hapdeng jong jing be ki kam man pendam hapdeng jong ki hapdeng jong ki ni ki kam ki bangingin pendam hapdeng juga jingya nanti ke bebun ke bangingin hapan pendap la kalong hayeng asam la kalong ke jing syakri la kalong ki kam ke bangingin trai yo le singi da syule tangdap no ke jing syakri ke jongi badu blai yo le si ni let cho trai ban le sting no ha kata ke jing mani ke jing syakri ri to ngin let ban panmap no trai banong trai sa sisin pan ngi kwa ken ya kata ke bathamai na me ya kata ke jing bathamai na me ha ke jedai bat ke jing syakri jongi me bangin yo ya kita ke jing ku ken ya kita ke jing ku ki bana beneng bakin wan haka jing syakri ke jongi mat haka jing mani ke jongi ya ublay ken ublay ubangi syakri ublay ken uban le ke thamai bat unle ken ya ke thamai habri bat ke jing syakri ke jonga bu jong pi ya ublay
haka jing syakri ka jongi yo blay om da ka ba asap om da ka balik sting ri da ka donut ka ba khut ka ba bet bat ka ba dan ka jing iet bat ka ba kwa ken nyaduk ka man siam man penan borom yo blay haka jing em ka jonga bat haka jing em jong phi ngin poi shi ka bentar ka balai bat ka ba khadu akani ka por u blay u banga bat phi ngi syakri om dei tang bo trei ken om dei tang bo onra e ka donut ka jingi ban so thu e ka jing trei ka jong u om dei tang bo kwa ingi ya ka ta ka jing syakri ka jongi haka ta ka jedei ka jingi ban le ke thamai haka jing syakri ka jongi yo blay Rai ublay ubanga man mapingi syakri. Uday ublay ken uban le ek bathamai. Kata ka jig bathamai ken na ublay. Hakita ki bala penkthang. Hakita ki bala penjau oman. Ya ka jing im ka jongi. Ublay un le ek bathamai. Hakita ki por. Hakita ki jing ya nanti. Ki bala penkthang. Ki bala penjau oman. Ya ka jing im ka jonga. Bati ka jing im ka jong pi. Haba ki pat lang ublay ki don ken hakarut wa babelan ko bangilay ong dai pet na du mene nakasam ka bashi spa lai pinyo kila syong bat kila yam haba ki kenmau ye kasiyon ka e ka ba ki babelan kila le kilon ra e ka jing thang ka bashat kai ka jing jaw omat ka bashat kai ha ka jing em ka jong ki khun Israel haba ki ken ki syong ha kita ki rut wa babelan ha ka ta ka po jing syaring marau ka jong ki upat lang ublay haba ken mau ye ka nong ba Jerusalem ka bala penjat penpera de ki nong babelan ka pen khthang ka penja umat ye ka jing em ka jong ki haba ki ken mau ye ka temple ka jong ublay ka bala penjat ka bala penpera da ki nong babelan ka la pen khthang ye ka mensim ka jong ki ka la penja umat ye ki bat hang ta harut ka wa babelan ki la syong haka jing thang men sim bat ka jing jaw omat bat ka tien ka jong blek ong ba om dan jing roi seyon shu yaki om dan jing roi kemen shu yaki bat la ya thu yang iru da kita kinong pulie kinong wat kinong pulie banya haka to kapon begini kinong babelan ki jusmo tenat ban keren yaki ki kentien ki balong ki banwara shu ka jing thang haka jede ka jong ki bat kata ka jing sharing mrang ki kun Israel kini ki Babylon ki Jesu tenat ban keren insal ye kini ki kun Israel ban keren ye ki ngentien ban pen kethang shishu ye man sim ko jongki ban keren ye ki ngentien ki man penok man sim shishu ye ki ban penja umat shishu ha bade bat ki jing sharing marau ko jongki hapo ri Babylon namar bagi longken kita ki patlang ki balajet ki jong tronai han raimanta ki long penban kita ki marau hakari nong wei kini ki Babylon kinong Babylon ki jusong tenat ban keren ye ki ban penok men siam shishu ban insult ye kini ki kun Israel ha kata jing sha rim marau ka jongki ki baro baki ki laman kini ki kun Israel baki la syam balale ye ki bala keren pesha ye ki kalau ra ye ka jing thang bat ka jing jaw umat ha ka jing em ka jongki bat kani kalong ka khubor nam ta jonga bat jong phiru ha kani ka por ko ki para banget be jongi kani kapor ni baro ni don kum kita ki por bat ki jingya nanti ka jing em ka jongi ka jingya nanti ba pen kthang yang ka jing em ka jonga bat ka jong pi ki jingya nanti ki syam ki jing ka do ka jing em ka jongi la kalong ka jing em jongi shimet ka batang ma phi pis ngau tho la kalong ni ki para samla ki khun samla hakata ka jingya nanti jong ka jing ka do kam jing ka do jam ka jing ling a ka jing pisa ya ka te ka ban sawan ni ka jing em ka jongi bangim sungu thu shanungin poi kum ki khun samna shibon ni dan ki jing thang shibon ki jing no man sim ka bale se ngim la ban pen pau ngim la ban ya thu yanu ru ri ka kot tang ka jing thang bat ka jing no man sim bat ka jing yam ken ka jing em ka jonga bat ka jing em jong pi la ka long ha ki ying ki sem ki jongi kat chaba pet kat chaba pai te ka jing thang ki jing no man sim suda da ki jing pang ki jing shitom ke bangi ngila ban ki do ha yeng asam ke la pen ka thang ke la pen no man sim ye ka jing em ka jonga bat ka jing em ka jong pi kita ki jing ki jing le ki babun sertap ki baladap setiatang da ki jing jaw umat na ka jing em ka jongi bat la kalong ha ki jakat rei ki jongi ha ka jing syakri ka bangi ngi syakri ru tang da ki jing no men siam sudah tang da ki jing thang tang da ki jing jaw umat sudah ka bangi ngi syam ngi ka do ka jing em ka jongi ngi don shibun kum kita ka banganget ya ka bapi pempen pauru rei wat yang ashimet wat mapi shimet pis ngoto haki babun ki menta ni don ken ki por jong ka jing thang ki por jong ka jing no men sim ki por ken ki ba penjau umat ka jing em ka jongi ki jing ja ki ba penlong ingi mengim don jing roi jing kemen shu
ki jing ja ki jing jau umat ki ba dan jing rai sayan shu ka jing em ka jungi henry hakum kita ki jing ya lenti ki banga ban ma phingi ya ublei jong Isaya ublei jong ka Bible ublei ubanga ban ma phingi Shakri hadu mentaken uong hakmi ngan le ke ai ke thamai uong ken hakmi ngan le ke ai ke thamai ke ai ke thamai kan mi no nak kata ka baktang nak kata ka basnosi bat nak kata ka penjau umat ye ka jing em ka jongi ke ai ke thamai kan mi no mentahi ong utrai ublei kat kum Isaya bat hakani hi ka juk ka khubor ublei ukuran ki patlang jong u hakalanong ka pasan-pasan ublei ong hakajaka bo usha unmi ken uding se bat hakajaka jing ki so sha unmi ken uding martel ong utrai bat kani ki kentien ki thau ya uta ublei ubala ban le ki bathamai ban pen mi ki bathamai ban pen mi ken ki bathiang ki babang na kata ka jing shishem ki baktang ka jing em jonga bat ka jing em jong phi kini ken ki thau ken ba utrai uba ublei bangi ni Shakri ula ken ban pen mi ya ke ga bathiang ga babang na kata ka jeshem ke jekindo ki baktang ka jing em ga jonga jong phi ubala ken ban nyat no ki umat ki jonga jong phi ngi khapat ki jongi ban bo pat ya ka khamat ka bapu sam ke ka jing em ga jonga bat ka jing em jong phi nomor ka tien ga jong blei ko ong ka jing jah umat ka long ha ka mit roi ka jing kemen ken ka wan ha ka step ka bapranai nginum sa kot sa ha kata ka jing thang bat ka jing jah umat ka jongi rengi don yo ublei nomor bangi don yo ublei ubale ki bathamai ubala bale ki bathamai ubakwa bale ki bathamai ka jeshem bat ka jing kedu bat ka jing jau umat ki jongi ha ka jing yam jongi ka miet ong ka tien ka jong ublei ngin yu i ken ye ka step ka baphanai pat sai sien ha ka jing em ka jongi kita ki babet ha ki umat ong utrai ha ka sam ka bashispa at penriu ken ot ken ha ka jing kemen ong utrai ha ka jing em ka jongi kani ka long ka jing kermen nam ta jonga jong phi mengi don yu blei ubale ye ki bathamai bat kum ta kum ki para banget baro akani ka por bat akani ka step ka bamanta le se pidon ha ki rut wa Babylon ki jong phi shong ha ki rut wa Babylon ki jong phi akani ka por kum bangal ong na do mene hakta ki jeshem ki jing kendo ki jing no mensiem ki jing thang ki ba om dan jing rai si an shu ye phi om dan jing rai jing kemen shu ye phi ki ba le si om dan ba tip ye phi ba phi shong hang ta harut wa Babylon ha ka jing thang bat ka jing no mensiem ha ka jing em jong phi hakta ki jing jau umat ka jing em jong phi han rei ublei ubangi Shakri ulong ublei ken jong ki kamba ki bala pen ublei ken uban le ken ya kita ki kamba uban le ken ya ki bathamai ha kita ki balapan kthang ha kita ki balapan jau umat ya ki jing em ka jongi bat wadu mensiem wadu jing kermen kadlong yang i tang ya ka bangin chu phai be cheu ni ublei ngin ailat ye u bon trai ha ka jing em ka jongi ngin ailat ngin shania ha u ngin phai shu barabor naman ngi mani ni Shakri ken ya uni ublei ubale ya ki bathamai ha ka jing em jonga bat ha ka jing em jong phi bat ha ka bakut syai ka bangangan syong ha ka ni ka pol bat ni ka step ka bamanta ko ki para banget baro bat kham tam yangi ki khun samla kani ken galong ka khubor nam ta jonga jong phi kham tam yanga ubayeng nang ina khamat ubakren kalong sisa ka jing aimen siam ha banganga syong ban perkhat ban pen kre bat nganget kalong ka jing kermen bat kin shows kem bat ka jing aimen siam nam ta jong phiru bah ka jing ya lenti ka jongi bahkan jing yat hagi babun setap jeng ka jing em ka jongi ublei udan ka khubor ban ai nga ba phi kumba udan ya ka khubor ki patlang gi jong udan ka khubor nga ba phi ru ha baro ki khap jeng ka jing yat nanti ka jing em ka jongi bat ublei ubanga bat phi ngi Shakri udai ken ublei bakwa ban le ki ba thamai ha ka jing em ka jonga jong phi ubas ngau tan nat bakwa ban le ki ba thamai uba kloi ru ban le ki thamai ha ka jing em ka jonga bat ka jing em ka jong phi la ka long ye ki Israel handai bat la ka long ye ngi hadu menta ngi don yo blei bakwa ban le ki thamai ha ka jing em ka jongi ban penlong ye ken ban pediang ye ka jing trai ka jong ban penlong ye ban sngu tho ban num le met ken ye kita ki jing trai ki jong unwara ki jing pathamai po jongi ban num le met ye ka donot ka men siem ka jongi ye ki jing patkhat ki jongi ye kata ka jing trai ka jong blei
Dia si ko mga laong na dumene gijing syate maraw, ha gijing mot ciperkat kan nodot gijingi. Ya kita gijing tray gijong blay. Rega jing petmai kan ka step ka bawan no blay kalong. Bawat num limit yo try gijing tray gijong blay gijing im jongi. On le ken ya ka ik petmai gijing im jongi. Bat kam tam ha gijing syakri gijingi yo try. Ha gijing yam mani gijingi yo blay. Ublay ubangi syakri. Kwa bangi cumani asap menculik sting menculik tang nalor. Hari kwa bangi unyok ken ya ka babahan da ka babatam ya ka shispa na ka shispa ken. Ha gijing syakri gijingi yo try. Bat kam tam ublay ubangi syakri uban le ke bethamai ong ka katien ka jong utrai kata ka jing bethamai na ublay ha ka jing em ka jong ba ka jing em jong pihak ni ka step ka ba menta ba ka ni ka jing syakri jong kisam la limba jong news nam kadai ken bah pedeng jong kita ki jing no men sim bah pedeng jong kita ki jing jau umat ka jing don ka jongi ha kita ki rut wa Babylon ka batang ma pi sngo tho keba omdan menu balaban sngo tho epi ya kita ki jishem ki jing keduk ki jong pi tip ya kan ye way tip ya kan ye jing shisha sngo scam ya kan ye ba ublay banga ba pingi syakri ulong ublay kan ubala ban le ek bethamai ha kita ki jing thang ba kita ki jing jau umat bangi ngi ya nanti ka jing em ka jongi wat do men sim wat do jing kermen shania out try ublay ulong ka bor ublay kan ulong ka jing kerku nam ta jonga nam ta jong pi ba nam ta ki khun samla bat ki para samla baro ki ba ka ni ka por ringkat ki banget ki badan ni ka por ublay undu yo ban kerku no ingi ling ba jong ni ka kubor bagi baro jong ka jing ya nanti ka jing em ka jongi nganong ye pingin la lat na kita ki rut wa Babylon ki bangi ngin haban yam ban syong bat ban jau umat Rai kan mau ya kan he ngi mani yo blay ubale ek pathamai kan ni ka step kan kalong ka step jong ka jing pathamai ka jong blay ka jing em ka jong pi ha ka da nuot ka men sim ka jong pi bat ha ka jing ya nanti ka jing em ka jong pi bat ublay undu yo ban kar khuno ya kan ni ka jing syakri kham tam ya kan ni ka balang ba ki baro ke nyo mat ya ki ka pathamai ka ba ublay nyo ban le ling ba jong ki nong elam ling ba jong ki para benget ha ka ni ka balang bat nam ta jong ilang baro la kalong ka jing em jong shibat la kalong ki balang ka bangi syakri bat la kalong ru ha ka jing ya dai ka jing bat ublay nam ta ka buram ka jong mo amen.